kajing rai sam ka ba chispa khat riu na ka khat ka ba khat ar ki kentin ki baong ngan ai pat ayu ha utrai kata kedai ke benta ka ba ngakwa ban shim kum kan non rem juga ku ba ngan ai pat ayu ha utrai ha ka sngi kha jong jisu kabangin saysyam ya ka ar posan terek ayungin ai bat kapang pedang jong kene ka kubar kalong da ngin ai ha ka sngi kha jong ukres ka give ayu ngin pen kre yala de chua bangin syam ya ka sngi kha jong jisu ar posan terek ka give kabangin pen kre haba pai shikene ka sngi-kha ka jong jisu ken mau ki pra bangai bait bakane ka Christmas kam deishu ka sngi bakha ya u jisu ladap kha ar hajar snam menshwa shajir kane ka sngi Christmas ka bangin sarkhe menta ka dei ka sngi ka bangin ken mau buram ya ka sngi balakha ka bangin khat aktien nongwei ka sngi birthday mo dan kata ka celebrate birthday kumta kane ka Christmas mentaru ka day bangin ya kawai ya ka sngi-kha jong u jisu bat habangin kawai ya kani ka bamut ka ka give ka banga bat mapi ngin ai ya u jisu hakatei ka arpo santarek kata ka message baka kubor na ka jangi kat ke dengan dan hang ni kani ka benta ka julong ka ju ka rukam menshwa bat menta ka jingem jonga jong piru habalek sya kano ka jing kawai la ban long ka jing yatho la ban long ka jing penkerteng jer yiki khon gikti la ban long ka jing kawai mot syadra em ki present raem habalek ka jing kawai sngi kha jong pi ran em ki sabti kino ki jing ai ra mentale le bala bontan ki jing kawai habada arpusan snam polong temen besan long ramba abalang la kawai dap arpusan snam korya tho abad ukpa ki khon kawai satang kadap arpusan snam korya phet empat kawai kajing kawai kalabun tan oh dap shisnam first anniversary la kawai kumta habangi pat menta ladanga ngadap ya kajing ya tho ana ngadap live house nam ngakawai ngakhat ya pinot pansiwan klemra present habrahem habasha kha baro akat ki bala syakot sekene kajing kawai kabamut ngimnot ban lately andala mi nyihab ban ai present yaki lane shwa ban rung nyihab ban ai present namar hangi ki khasi ngi syaj ong bakalong kabas ngau ja buram ladangi lek kawai ngi dang ba milade ka ja sau pliang dami mi theli dai ni am na kata ka daw syaj ai yaki present la kalong ni nong yatho la kalong yaki wei ki jing kawai kumtangi ai yaki present dai kata kalong ka jing em ka chongi bat habasha khot akane ka jing kawai la da thi bisa khot kawai mot de kawai mot ti sitom ra present dai nyara ding kna ru kamya Rai popon nangi ki don ki mentemen ki bara ka sini ki ra punta ter da ka jan garsha da ka jan tammo la da khawai sni khai khunlong aram ha thit isopti thit ipatloni juti punta ter mo khawai tho aram ha thit kano katiar biang bai nang ta nga ngakwa ban keli yala de bat ya pi ha kene ka janmet hakane kasni kha jong jisu pisha khot ne em sha khot
baro uwe pa uwe Kristan hagane ka pertai usha ai invitation card hagane ka sngi arpo santarik banwan sya ka sngi kha jong Jisu ban ya kemen ya sngoba baka ka gift ka bangin ai na ka benta ka jong ka sngi kha jong da ngin ai kata kalong shwa bangin lek namar kane baling akwa ban keren ya kane ngimpat ya kendu mo namar menta ande pla lek ang tu ndala po jinge tho o la yo I baki wei kila 80% kerki lam lek song na yo kata kamu henry kane kadang dei kalenti kapor bangidang penkre ya katei kasni penkre lepa ma biru bo lepa ka jingli ka ka gift ka bapinai haba syakat haka jing kawai snika ya ka snika jong Jisu kumbang along ba we Kristan usyakat ngin kan mau ni em na kaktin jong blai ka yatu yani kiriustan narimi ni haba kilawan hapo Jerusalem kiwat kiyoi utai uklur kibot lentiu ya kata bila lendet kini kiri ustad remingi hagalenti ka bajengai kakum ka jingbatai laong bakidai ki nong peklur ki start peklur ki wan na karimingi hangne karimingi lalangin wat kakum ka jok menta ki dai ki badai kani ka Persia bat menshwa ki khot bakane ka Persia ka long ka hima ka badonbor wa ka India jongi haka kitab Esther ka yatu bakaha baka jingsushar jong ka Persia kumta kane ka Persia menta kala dai ka Iran katu kari Iran mo hepret kini kriustat ki wan na Iran ban leksha Jerusalem banwan yau tau klur endala poya Jerusalem kila ya keli nagi pagba ki baya ya yang sinong atau hangno utau kunlung badangka babon nagi pagba Jerusalem kiem tip ya kata kepala kha yau Jisu kumta haba kini kiri ustad kila keli hangno ubadangka kini ki pagba Jerusalem kilengo ya kata wei utau balaka jubat kini kiri ustad iyo utau klur ubalane angne kumta terte kane kajing wat jonggi yo penlong badangka kalapen kulumar ya kanong ba Jerusalem bat kalapoy syakishkor jong uherat abu utip ya kane ula kendit tret badan kum uta ulawat hangno utau penlong uherat habam shem ulum yakistan an jangu ulum yakine kirangba lengdo ban pha to ket hangno utau kunlung ubadangka uban salong usir la em nadu mardangka la tibun salong sia kumtau ne uherat ru kulak kuslai hadir haba kini kistan an kirangba lengdo kimtip uherat lelei ulak huslai shishu namar yo le se uting bakila khot da usim yo ba un sakni ya ke jinglong sim kak tien jong ublei ka ong ba une ukunlong unlong usim ki jiu uherat kum ujiu ilate ushati nakata kata habam tep kumta uwat ya kita ki langut kiri usta ban pawan haying jongo ban kelito ke ban benya ya ke bat namari la der ba tep hangno balakai Jisu kene ke jingbam tep jongo kala long ke depression kala long ke jingkus layao yo ulong sem no mau ngangan do ban long sem ban sensyar ya ke hima kumta ukhat ikne ki reustan haba ukhat ikne ki reustan
pitip hang ne uang to khilet Bethlehem to wan bnia yo ne ukun long lada shem sadawan ya thu yanga bandop yo mane lang manga kane kalong dakabut sianti ban yo penya kata kade jing tmu jong Dia ustad kila mi na ying uherat bat kila lech shalenti haba kidang ya jalenti ke Jerusalem kan mau kade kenang ba na Jerusalem Bethlehem kadai kesnong kepenong gendang na kata kadau kimi nang ta ute uplur ulapau yang sajisian ya ujo uplur kila yo I kila bot ya o bat hadien bakila poy ha Bethlehem uplur ulane bat hangta kila syam yo jisu kameri badu jasa tang ba kabapla la syam hang ne loong bakine kiri ustad kim syam la syam sho hasam kulai ken mau ba Yang Jisu lakha hasam gulai kaktin jong belai kam syam ong syupan namar bagila kenria jakano nasam gulai ladon ke besngau sen ayaki kaktin jong belai larani pule haka gospel Matias arkat wei kaong bagine kiri ustad laingot kila lap yu Jisu haka yeng ke bagila syam kim syam lap syu asam gulai Bat Maria lap hanta o kaburam gila aisyu belai bat pikan mau em have beret kim lai thasyu na ke chuklan ti dai lai na kawe ke ka bagi ayu ne kulung Jisu kila ai ka sia ke jing ubi batamir hang ne kila ai uwe uriustan u ai da ka siar Kum gata ka jing penpau ya ka jing kordor jong Jisu kum usim jong kisim ka purthai bubar u ai da ka jing ubi kane ka jing ubi ka thau bau Jisu ulong ublai kum ba ka jing ubi ka thau ya ka jing mane blai joy ubalai u ai da ka mir kane ka mir ka de ka bakthang kene pat ka pen il pa ba une ukun long un sa sha shitam ban yap yakli yakipa jama jampi lai tali ki jing ai ki bakine ki real start ki lai habalam yo kun long Jisu ka ei pat nanga banapi ngin ai ya kane ka present ka jing ai sobha hakatai ka sngi yo Jisu kata kalong da ei ngan ai yo Jisu hashwa bangan syam ya kata ka rakesi ka background jangu geli yala de hato kita ki jing ai jangi kilong ne em ki bokor to Kibra samla kibra bangai ke basyo asngau keli yalade lagata ka jing ai ka bangangan ai ka bangingin ai kala long em ka bakordor kum ka jing ai jong uriu sta hato kala kordor shisha teng teng snow si ban kran chipang ka jing ai snow payo kres Namar bon nangi hakas ngika jong Jisu ki sama Kristan ki berabangai ki belatip yo belai ki ai present yo Jisu ki ai snobaya kas ngika jong Jisu kumba ai ki sipai basa ding narkna yo Jisu dakasirka kabaktang ban pendi yo Jisu Babon sen ki sama Kristan hakasni arbo santarek ki ai prasan ya ne kasni kha Jisu dakasirka kumba ki sipai ki pendi yo Jisu hakapo usliango namar balai ki ne kasirka ka thang Jisu tre kadai ka kenjak ya Komta ki sama ki berabangai babon sen ki jingle jongi ki thang ki jing ai jongi yo Jisu ki thang kom kene ka serka kli ke ai
Namar kumbaga long menta. Bon nangi ki samla Kristan ki kon Kristan hagasni Christmas. Ni shem ya ka bakalong tangkum kasni yale kemen semua. Kasni banyak bamja shing jisam, kasni banyak di semua, kasni banyak lek piknik, kasni banyak lek bam shalom shawa. Hato kata ka jing ai jongi syaka sni kau jisu kamdai mo ka baktang kya ka bapinai keliru ialah de ki prasama lapidan yang asam kila ai ni ia ka baktang jisu Sakaway ka benta kalong hato kata ka jing ai presan hato kata ka jing ai soba hagasngi ka ukres ka kalablong ni ka jing iubi kumba une uri ustad u ai show jisu yo ba ka jing ai jongi ni ai show jisu daga dolo ka balasma iuto yo kasma iuto ka dolo bangia Yo kasma itong kakam bangile. Yo kasma itong karakes ni kajongi. Yo ngile deki kam ke bayo buat tanglang. Yo ngile deka ai kabangin kan mau yo Jisu. Henry kata ka ai si ka ai soba ka dei ka ba itong. Li hagene kijan. Laka jingai jonga yung Jisu hakatay kasni ka kalalong ni kapantan iwi yo. Kalalong ni ka jing iwi akamat ukres. Yo ba kadangday kabasma iuli. Yo ba ukres dalade umtre watang bansma. Bat ngidai ban keliru. Hakine kisni kibanganta kabakumno Andrei kabasngosi kiprasamla bonsen kajingra ke jangi kalasma itu bonsen kaktang kum kasirka bonsen ngimlong kum kamir Kablat teban yo iya kata kejing syak sitam ngabat pi ngila ai ya kejing ai sobha kabsyak sitam naga benta ukres kamir hange katau ya kejing syak ukres na bata kapap kapertai mangaban mapi ngila ai ya kata kejing ai sobha kabak ngin syak sitam naga benta kejong Jisu Ukres uwan syaka pertai Ulaket yekipap janga pertai Umta ka jingjaw ka jingjingam Snam kamet jeng usya alo ka tingpana Hato ngila sya sitam ne empan Naga benta ka snika jeng Kene ka kubor ki prasana Ka khot iet yang haba Pakadang biang kapor pengin kelino kat lada pidana yunasa lada pidana kelenti sengke lada ngidon hapo jangan nega yeng kapagantang kelino yelate bu yaudak jingkeli ka kebangangan ai hagatai kasni Shwa ba pila jingi tho shwa pila shino pila dak pen kre ngan ai da kata hatong ngila pen kre ni empat ngan ai ayu yau kadon gowe ke jingi tho kana kabadai shapang ka heb ka khna barat kene ke jingi tho kana ka ong gumne Sisil ladon kawe ke kena kabarang prasna. Enda kene ke kena kabarang prasna. Kalau ya kai bat ukpa halanti, ukpa yalam kaya kakua. Kene ke kena ka ong yala ukpa papa ka ke bapin ai sngoba ke sngika jonga. Da papa pin ai sngoba ya kasni birthday ke jonga
ukpa kata kapor syam jubab usur moynya kakon baduang pien sayoi Henry kabas ngusi kalong pakani kakena kampat syam lapoi ke snika jongka kadang selam ban poi kala yo jingpang jing sitam enda kala yo jingpang jing sitam ukpa ulayalam ula penket ya ka syeki hospital enda la ket ya ka hospital ki doktor ki la dep ban le ya ki tas ki baper komba dei ban le ki jaga sumar bakar report ka bayo hagata ka report jonga jingpang habagi doktor ki khot ya ukpa ki la ong ya ukpa bakani ka khun jampi kelas new udana bakani ka kena ong ki doktor kala ban yap hakano kano kapor ukpa hanta ulas ngosik tang ngosi ne em ladai mai bari pa jongi ki sngogumta lese habba ki prasama Larangir wiyo ekata kakubor o imai ipa ila sniu yudonur ila ban klat no hakano kano kapor kan long kakubor kabado jing kermen bakane kakubor kalapan ketang bapan padonur yaune ukpa kumta hang tien kata umi na kamra doktor ulet syaga jakatia kakon mare ronga kamra tia tong kakon ke ei kabagane kakon ka ong papa ngayok ngau bagi doktor ki ong yang bangan saya oh ule pa ula lengo kumno katip namar bakakon kalas ngap haken dong ke jingkang kat bau doktor urang ya tu ukpa kita kapor uang kumno kon pin juba tang bah kita kapor ke juba rengkat ki umat aki kemajo kon pin uang kakon ka kali susu hato bila tip tikna bangan sae hato papa katikna mo kata kasngi banga ngendang kei ke juba ukpa ukpa kata kapor usupet saudang ya ke kamra ying jong kata ke hospital bat ujuba ngatikna kuruang bat kisngi ki por ki yat bakal ka khonro kam slam kala ya ke jingka jingkia Hadien anda kala lek pai shalaye sakumbashi banai kani syam ye kesnika kala lek pai shalaye pitep ka ka baja rengkat ka kmi kala yalam ye ka shijingtia hakam rathya kalong ba phla bakane ka khon mare ki wajingtia kalap ye ka wei ka shiti bakata kasiti habakala plate shapo la tho hangta khon ba ye haba pipule ye kana kasiti nganget pin kan mau ya ka bangala jab ban kren bat ban ong api ha ka to kasngi bangaya lam ka ya bi namar pila kali yang ka pin ai ha kasngi ka jonga kon menta ngala jubab ya kasika mangala ais ko baya pi daudano jonga ong ukpa daudano jong ukpa ula ais ngo ba ila ka kon bakanem menta kani kala long ka jubab ukpa ba ula jubab ila ka kon kuwa ba ka kon ka lengkot kisni jonga jingem daudano jongu uai bakan tang ba pinyo pikon nga ai la jong gadana ken mau ki braba ngai bait ujisu ula sya alor gading pna ka jing ga jongu
kalasya ya kijing mong kalasya ya kijing jingam snam kamet ula jauh kasnam namar tang na benta bamanga bamapi ngin yo ka ngipat ngin ais nova ya bala ais wa ya Tien cuma belai ka ang ai laga jing ayu pinaya ukpai laga kontang bakan yo ai laga doro ukres yang abade pi tang bangin yo ai laga jing keli sama ngaban mapi ke bangin pempai kata ketika kubur Christmas Rabangai bayi rasang. Ketin jom belai ke khat yang abad ye pi bangi dang don kapor ban perkhat no menta lesek la motor bagatai kesni arbosan kan long kesni bangan lek yele kemen ngan lek bam snova shalom jawa gibi snow perkhat mai pengelai ke jawab jambi yo bagan ke sngi kan long kesni perkhat Ujiso ukwa yang abade pi bangin ai shikene ka snika ka jong u naga benta bangin celebrate tang ka wei ka jingkwa jong u kalong ka jing ai ngo daga donot baro daga bangi shem ya ka kuri jong ka jing penem ka balong ka taken ka ba ukres unyau kordotam naga jing ai jongi haka snika ong ka jing waisa Dei tang kata kajing aingo kakuri jong kajing penem kabalong kajing ai kabakor dotam nagabanda sika jong jisu kene kakuri jong kajing penem kabamot ngin shem ye kating pna ngin ba hala ka jong kajing ngin penko ye la ka donot daga bangin berat no yang jing perkat besnio kibla dep don hagane ka jingmot jing perkat bagdonot bangin perkat mai kadang biang kapor nga baripi banong ngan ai shokres daga jing ayu daga donot bat daga bangashem nau ya kakuri jong ka jing penem ublay ungerku lengba ka kapor nagdar kaburon tung lai